step ka bakmen bat ka step ka badap jingkerku na ka benta jongpi ki nong snap ya ka ni good news tv ka baju alam shapi na ka wei ka por sa ka wei pat ya ki kubor ke babha bat mga ringkat lem bat ka jingising samla jong ka kgp sanat sat ni ling bat ka good news tv ka ai ya ka jing khublei na ka benta jongpi iwei ha ka gerteng ka bathiang bat ka badon portam ka jong try bat unong penim jongi uji sukres ka kubor la ni ka phang padeng ka banginya snap nginya pusan ling bajungan ka step kalong ka lenti ka badawa ya ka dor jong ka jing em ka lenti ka badawa ya ka dor jong ka jing em ya ka bangala seng nong rim na ka gospel ka jong Matthias kalnong ka bahinyo ka dukhat ka bakhat lai bat ka bakhat sao baki khin ka jong blai ki ba ongkum ni tu busut ding ba ya ka khrdop bakhim na ba ka kluot ka khrdop ka ba jalan ru ka lenti ka balam sa ka banjot bonru ki be bsut nagata nrei a ka bakhim kata ka khrdop a ka bawet ru kata ka lenti ka balam sa ka ban im a ki long khindiat ru ki basyam ye kata ki paraminsim ki bakodor ka jingim ka long ka badap da ki sinjam la ni da ki choices ha ka jinga lenti ka jongi bar ki ni ki sinjam la ni ki choices ki alam yingi bangin poi sa ka nu ka jaka ha ka bangi choose ya ka wei na padeng jongki ujisu hakabajan kut jong ka jingi tu khana ka jong u halor jong ulom wanra ye ke jingi kai ye ki artli ki khrdap la ni ki artli ke lenti ka wei ka di ka lenti ka baklut pat ka wei pat ka lenti ka bakhem baro artli ki ni ki lenti ki don na ki jong ki experience la ni e ki adventure tamba ka wei ka lenti ka ban lam sa ka jing em ka lenti ka baklut ka di ka lenti ka bakham suk ka ba aram bat ka bakham pau nam kamda dawa le se ya ka jing em ka jongi hakani ka bamenta nrei ha bakut jong ka jing em ka long ka jing jot ka lenti ka bakhem ka dei pat ka lenti ka ba e ka dei ka lenti ka ba dawa shibun ya ka jing em ka jongi ka dei ka lenti ka bangi ha ban ya marwei bat ka ni ka lenti ka dawa shibun ya ka jing em ka jongi ha ka bamenta tamba ka bakut jong ka dei ka jing em ka ba bom jukot Way intelligent u Dietrich Bonhoeffer uang. When Christ called a man, he bid him come and die. Haba u Chris u khot yo brio, u khot ba unwan bat ba unyap. Kelenti ka bakhem, kadi kelenti ka badawa ye ka jing em, kadi kelenti jong ka jing long senran. Kamdei tang ka bangilet se ka jing shakri, kadi ka jing buot yo Jisu kat se ka ba uyalam. Kani kadi ka jing em ka bau Jisu u khot yangi banjiet ye ka lenti ka badawa ye ka dor jong ka jing em ka basisha nginya pet alai tu ki mat ki bangi yo na kani ka jing kai ka bau Jisu ai yangi kamat ka baning kong ka khrdop ka bakhem ka lenti jong ka jing it ka khrdop ka bakhem ka lenti jong ka jing it u Jisu ong to busut lingba ya ka khrdop ka bakhem kani kadi ka khrdop ka bakhem na marngimla banra ya ka jing sarong lani ka pop lani ka jing raha jong ka maladi habangi de bandrung ya lani bangin ya lingba jong ka khrdop kamde ka khrdop ka bangila ya ka bangin khle lang ya ublei badi ka prathai kani ka khrdop ka pen pau ya u Jisu hi abo ong ka gospel ga jong yanis ka long ka bashi pau ka dukhat ka bakhendai nga long uta ujing khang lada unu nuru un busut hapo danga unyo lajem kamde ka jaka lani ka lenti ka bangin busut daga jing le nyam lani daga jing pendap ka jong ye ki hukum ndre ka daga jing kala ka bamut bat ka jing it lot ka jongi hau Jisu Christ ka dor jong ka khrdap ka bakhem kalong ka badawa yangi bangin haban ino ye ki ba persha bat ka jing hikai ka jong Jisu ka balong ka pop ka ego ka jongi ka jing sngola ka jing sarong bat kumta ter ka benta ka baar ka lenti ka bakhem ka lenti jong ka jing ko ngu hadin bangila rung ye ka khrdop mentangi ya ye ka lenti jong ka jing pin ko ngu kani ka di ka lenti ka banginang ban ong em ye ka pop bad ho ye ka jing khot bad ka deiru ka jing buot ka barunti ka jongi ya ka jing hikai ka jong Jisu Christ bad ka jing buot ka jongi ya Jisu Christ hi wat lada kani ka perthai ka pin thami yangi da ki babon jat ki rong phang kani kam dei ka lenti ka basuk kam dei tang ka lenti ka bakhem ndre ka dei ru ka lenti ka bathiep ka badon ru ye ki eryong ki erlang thari ki bapen khi bat ki batenju ye ka jing em ka jongi
tambah ka day pat ka lenti ka bau Jisu la da banyat lingba padu kularro bahabangi ya ka ta lenti unong lem bat ngi un yarap bat un aibor na ka benta jongi u Jisu ka gospel ka jong Lukas ka nong ka bakandai ka dukhat ka ba arpulai ong lada unu uman ban wan na din jonga ai ba un len ya ladi bat ba un ra ya ka ding pna halakas ngi bat un but yanga ki para mensim ka parap ka ding pna kam dei ka dak jong ka jingsuk ndrei ka dei ka dak ka ba remdor ka ba pen pau ya ka mensim ka ba len na di ka ba ko ngu bat ka ba yeng scam klem da kan randin kata ka de ka lenti ka ba dawa ya ka dor jong ka jing im wala kam long ka ba suk ndrei ka bainong jong ka de ka jing im ka ba bam jukot ka benta ka ba khadu ka ba kut jong ka lenti ka ba kem ka bainong jong ka jing im bam jukot ha ka ba kut jong ka lenti ka ba kem ka dan ka bainong jong ka jing im ka ba bam jukot ka ba u Jisu hi ula ong ya kata bon ai nong na ka benta jongi ki ba ya ya kata ka lenti ka ba kem ka lenti ka ba kelut ka khap nya da ki brio ki biya lingba kata ndre ka ba kut jong ka long ka jing job ka lenti ka ba kem ka remdor hadu kata ndre ka lampat sa ka jing kemen sa ka jing suk sa ka jing hun ka ba kani ka perthai kamla ban ai haka jingya lenti ka bakhem ki shang khawya jong ka perthai kim yo jaka la ka long ka jing suk ka bagani ka perthai ka torwa ka spa ka phau ka jing start perthai ki jing kwa brai ka nam bat ka buram kini baro ki mentoy habayanu jor bat ka bainong ka bangin sayo ka balong ka jing im ka babam jukut ka ai ka bangi yo ka long u Jesus Christ bat ka thong ka jong oblay ka jing suk bat ka jing im ka bashisha hakabakot hi kalenti kabadawa ya kador jong jing em kadai kabakodor shibon ki paramensim ke bakodor kani ko khubor ling bakani ka step ka khot yangi saka jing shammensim ka batmai ha ka jing dei ka jongi badu Jisu bat kani ka jing dei ka jongi badu Jisu ka kraw hadu kata ngila bandu no yaki e jong kani ke perthai ndrengi yo pat ya ka jing em ka babam jukot kalenti ka bakluot ka khapnya kabaki buon ki babon ki brio ki be banyat ya kata kalenti ki ya haki rong phong jong ka perthai ki kwa ya ka nam ya ka buram ka jing kwa brai ba ka jing suk jong ka perthai tamba kalenti ka banam sa ka jing jot ndre kalenti ka barwet wala kalong kalenti ka badap de ki jing bat ka jing ele ndre ka de kalenti ka banam yangi shabneng ki pramensim tungin jiet agini ka step ya ka nu kalenti ka bangi de banyat atong inyat ya ka tagalenti ka badon ya ka jingsuk hakani ka perthai ningin yat haka tagalenti ka badon ya ka laway jong ka jingim ka jongi haka jingim ka babam chikut hatong in hon ban shong haka jingsuk ningin buot ya u Jisu happening ka jingye ublayin kurku ublayin yarap yang ilang bajo ni ka kubor padung pensat bor ngi bengin ang laban pa bengin ang laban yat haka tagalenti jong ka dor haka tagalenti ka badawa ya ka dor jong ka jingim inya pendam au blay ha ka jing duai ublay ba ukpa jungi bahabeneng gamne try ngiwan bandam apo gislagjat ke bakut ke bakentang go jongma lengba jungi ke step king ko pa ni aingu yama king ko pa ye ke ba me penyo ang ye ke ne ke sngi ye ka ba ka long ka sngi ke badap de jing kur khu go jongma ke bangi yo ye ke buram go jongma king ko pa ba try lengba jungi ke step ngi yo ru ye ke ne ke khubor ke ba hikai ngi sapang ka dor jong ka jing em ke ka dor jong ka jing ya lenti go jongi ha ke ne ke perthai ya rap king ko try ye ka bangi laban sngo thu ban jiet ye ka ne ko lenti ka bangi de ban yat kham tam try ka bangin yat ha ka ta lenti ka bangin pen sngo pha ya ma walangi de ban yat king ko try ye ka te jing ka te jing le walangi de ban yat ye ka jing pen choi ye ka jing tenju ha ka jing em ka jongi ro ya rap ingi bangin shanya scam ha ma ba bangi la ye ka bangin khmiet ka jongi khmat ka jongi shama ban wa ye ka jing rap ka jong ma try ngi sngo scam ha ka khtin ka jong ma ni sngo scam ha ka jing kular ka jong ma ba ka don ka jing em ka babam jukot na ka benta jongi ya rap na ka benta jongi ha bangi yat ye ka ni ngi in ya daga jing lam ba daga bor ka jong ma ba bangin yo amaro e ka jing kur khu go jong ma na ba kini baro ipan ka ka teng ka jong Jisu nong pen em jongi amen